U Profesor DRL Nonglain, u badai u Presiden ka Khasi Outer Society ka KAS, ulai thu ba ka jingdawa ban pendrung ya ka tin khasi ka kernit bapra jong ka riti sensar ka ri India, kamdei kamat ka bala slam Henry ka tin khasi hi kadei ka bala biang ha baro ki kendon bandrung sa ka kernit ka bapra jong ka riti sensar ka ri India. Nakaliang uba nonglait uloong haus nam 8,000 khat nyo bat 8,000 khat pra ladep banbu ik jingdawa ban pendrung ik aktin khasi haka kernit bapra bat kamdei ka bala slam hakaba da kini ki jingelang lala ban penbor ik sorkar ba haus nam 8,000 khat khandai hayeng dorbar lala ban yatai yakane kaman. Ula benrap susu dakabaya tu bahaus nam 8,000 khat khandai hi nakaliang ka sorkar kalayo bantho sha Delhi ban penrung ya kaktin khasi haka kernit ka bapra bar haka parliament ru lara daki MP haka dur jongka bil Henry ka deitang ka jinge kren ya kane. Menta kasngi nakaliang ka Khasi Outer Society kala penlong ru ika jingelang ban penthmai kinong kitkam jongka nakamenta usnam 8,000 arpawar hadu usnam 8,000 arpawsan kabala penne biang yuba nonglain bo undang teng biang banyalam kumu presiden ka KAS. Hi ka jing bompat yo rong jong tin khasi hapo ka khun ka bapra ka daw ko bakongsan hi ka long ba ka jing dawa ka bajur ban pendrung ya tin khasi hapo ka khun ka bapra ka dangshen ka jing ki ka bajur ka dang sedang ki snam khat nyo arajar khat nyo arajar khat pra ha ka bangila penlong ki rally ki procession ki ngilang pa ba keleng jong kabri un yotran kentup ya karali hante amadan malti but ki jialang pen erni ka bangila penong hang ni haji yaw badai hadin jong gato bangi sala ban pen bore ka sarkar bahkan sim ya ka rai jong ka assembly nane ban ka assembly resolution ban kerpat ya ka sarkar India ban penrung ya tin khasi po ka khanet ka bapra shwa jong kata kampat ni na sarkar Meghalaya bandawana sarkar India ban pendong iktin khasi hapo gatne ka bapra te deitat ha Oktober jang kasnam arjar khat khandai baka assembly kala Ukraine ne kam tadika bakla resolution kum tau by November ni la dawa biang ban pendong ya ka special session bat la pen bhai resolution bat hu January jang kasnam arjar khat khandai January yang senam 8,000 khat khandai la ka sarkar Meghalaya ka latho sa ka Ministry of Home Affairs ban karpat ya ka ministry ban penuh yakin khasi po ka khanet ko pra te mangiru hal to kasnem milayo ya ka bandai chedeli bane kendo yo Minister of State for Home Affairs kumju ro yo Minister in charge ya ka Home Affairs ta ti katu kala long ka jing sedang basisa jong ka jing dawa ban penrung ya kitin khasi hapo ka khanet ka bapra siwa katu nakaleng jong ka sarkar jela 4 dan jing tho bandawa naka sarkar India ban penrung ya kitin khasi hapo ka khanet ka bapra kadang sudan ka jing kren jong ki MP ha parliament ti ka jing kren jong ki ro kamdei baki dara da ka bill landi ka jing terwa ban pendong an Henry kadai ba kila shia kren ha kapor ba ya kren ya kabel ban pendrong ya kaktin Nepali ban pendrong ya kaktin Bodo ban pendrong ya kaktin Manipuri hapo ka knet ka bapra ta tie ka jindawa hi kadang shen ti menshua ka jing persang kala dan nakaleng ka Khasi Outer Society Henry ha to por kadang su sakut tang ka jing ya kren ka jing pentre bad ka jing ya kendo yaki brio hang ne po ka nungelam po ka ni ka jella rekam pa dan kata ka jing sim ya ka lenti lene ki sinjam ki badai ban nakaleng ka sarkar kadai banda tho sha ka Ministry of Home Affairs ban project tin khasi po ka ni pa pran mar dei tang ka to ka ministry ka ba la ban ne ka Tian ke Balapuli ke school, college, but university. Nata kedai bandan
kibri ki bakran ha ji sya man swati ki bu lakum lakum no samlang tinggi la palat bon sya ya kata nangta kedai benong ka ketin ka badan laki jong ki dak tho tinggi ni penun kam ni ki dak roman handrai ngila pen bahai ki ngila pen kelai ki tikini ke lodong ki dak tho kasi ki dak abi ke di lodong ki dak tho kasi tikitu ki dong katu kan ni ki wei pat ki pendon ki ba ni dai ban pendian tendrai hakani kalian nakalian jongi ngelabiang na dong adong keberon kam menta kedai baik tangkaman jong sarkar ti ngila yoi katu kan ne nakalian jong sarkar jela bagadan kaman tendai hadu katno bade kan budien nakalian dai sarkar dali ya kata ngindang haban baik tu syamata tinggi don kamro ya kaman jong sarkar na Delhi bahkan penrungi ketian khasi jongi lada ya ketin bodoh kebangan itu ya ki watang ki examiner ban examen ya ki UPSC exam lada penong ya ka bodoh kum ka wei ni ki paper po UPSC examination dangduna ba ta ti la penrung ti khamtam ya ketin khasi ki bakat ni kala roy ketin khasi kalong ka ketin ka bala kham roy ban ni ki wei par ki ketin jongki judgment riulum ki bah po hang ni ha ka phang sa tai lam ini